Paralok nongri Bhoi, phi thait ban leit Shillong ba phi sngew jngai bad thait ka dheng kali bad sngew lutphut ka leit Shillong tang na ka bynta ban shna mobile? Wan ha Ïa Service Center ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha ka kamra kaba 259, ka service center kaba phi lah ban ai jingshaniah. Ka jingshakri kaba pura na ka Xiaomi, Realme, Poco, OnePlus, Nothing, Lava bad kiwei kiwei. Ka Joint Action Committee Border West Jaintia Hills District, ha ryngkat u Rangbah Shnong ka shnong Lapangap u Bah Deimonmi Lyngdoh, ki la leit ban ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Sniawbhalang Dhar ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingeh kaba la nang mih na ka por sha ka por ha ki thaiñ khappud, khamtam ïa ki nongshong shnong kiba im ha ka rep ka riang kum ka lad kamai kajih jong ki, bad khamtam ka jingjia kaba dang shu jia shen ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep. Hadien katei ka jingïakynduh bad u Myntri Rangbah lem bad u Symbud Myntri Rangbah, u Rangbah Shnong ka shnong Lapangap u Bah Deimonmi Lyngdoh haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong ba u Myntri Rangbah u la kular ban shimkhia ïa kane ka kam bad ban ïakren bad u Chief Executive Member ka Karbi Anglong Autonomous Council na ka bynta ban pynneh ïa ka jingshongsuk shongsaiñ bad ka jingïatylli hapdeng ki paidbah jong kine ki ar tylli ki jylla. Na ka liang jong ka JAC ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingbym biang ki bor pahara ha ki thaiñ khappud kum ha Lapangap bad ka la dawa na ka sorkar ban thung ïa ki pulit bad ki bor pahara kiba biang ha Lapangap, khamtam ha kane ka por ba dang ïaid ka jingot kba. Nangta ban pahara man la ka sngi ban ïada na ka jingwan rung be-aiñ bad ka jingpynthut jong ki paid Karbi ïa ki nongrep. Nangta ban pynthikna ïa ki jingshngaiñ jong ki nongshong shnong khnang ban lah ban pyndep ïa ki kam rep khlem jingsheptieng ne jingma. U Bah Deimonmi Lyngdoh u la kren bynñiaw da kaba ong ba ki nongshong shnong ha Lapangap ki im ha ka jingsheptieng namar kim lah shuh ban leit sha ki pynthor ban ot kba uba ki la rep bad sumar baroh shi snem namar ka jingshah pynwit bad shah thombor ha ki paid Karbi. U la ong da kaba bynrap ba lada ka sorkar kam shim khia kloi kan poi sha ka jingduh ki jingtrei shitom jong baroh u snem. Te ka jingleit jong ngi hangne ban ïakynduh bad hi ka long na ka bynta ka im ka ïap jong ki nongshong shnong jong ngi hangtei ha Lapangap. Namar la hooid, nga tharai ha kaba bun ki la ïohi lane ki la ïohsngew ïa kane ka jingjynjar kaba ngi kum ki nongshong shnong ngi la mad. Shibun ki jingshah leh beiñ ïa ka jingïadei bad ka rep ka riang. Dei na kata ka daw ngim banse kum ki nongshong shnong, ngi hap ban wan mynta ha khmat jong ka government ban pan ka jingïarap khamtam ba kin ai ki lad jingïada ïa ngi ki nongshong shnong khnang ba ngin nang ïoh ban leit ot suk ïa utei u kba ha katei ka jaka. Te kaba kongsan eh ruh ka long ba hooid na ka liang jong ngi ki nongshong shnong ïohi ba ha kaba ïadei bad u kba, namar ba mynta naduh kine ki sngi u kba u la ih. Te u kba um ïai ap re lane ïano ïano ruh. Te ka mut ba ngi ïohi ba haduh mynta u kba u la bun u la sem. Hynrei ba la katta ruh ngi dang kyrpad ïa ka government, ba la katta ruh ngi na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ngi hap ban ïoh ka lad ban leit ot ïa uta u kba. Te ka juh ruh ka por, ka jingduhnong ngi sngewthuh na ka liang jong ngi ki nongshong shnong ha kaba ïadei bad ka kam rep kam riang namar naduh u bnai June bad haduh mynta ngim ïoh lad ban leit peit lane leit sumar ïa u kba lane ïa kiei kiei kiba ngi thung ha kita ki jaka. Te ka jingduh ngi la sngewthuh lypa ba ngi shibun ka jingduh. Hynrei wat la katta ruh lada dei ba sa ïa u kba ngi kum ki nongshong shnong ngim ïoh ban ot, kaba mut ba ka ap ka jingïap thngan na ka bynta jong ngi kum ki nongshong shnong. Te na kata ka daw ngi kyrpad ïa ka government, ngi sngewbha ba yn ai ki lad jingïarap na ka bynta jong ngi ka shnong, khnang ba ki khun ki kti bad ki khun jong ka shnong hi baroh kin ym ïap thngan ha kano kano ka por. Tang kata hi, khublei shibun. Ha ka jingïashem jong ngi bad i Honorable Chief Minister, Shri Conrad Sangma, i kular ïa ka lad ban ai ka jingïada na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong. Long phi dawa ba Em ïa ha kane ka meeting kaba ngi shong mynta i khlem pat ong lano tang ba i dang kular ban ïakren bad ki bor kiba halor kiba dei peit jong ka Autonomous Council jong ka West Karbi Anglong khnang ba kin lah ban ai ïa kata ka, la kano kano ka por ki lah ban ai ïa ngi ka por khnang ba ma ngi kum ki nongshong shnong ngi sngewthuh.